Ka KSU Lai Hima Zone kaba kynthup ïa ka Phlang Diloin, Umdohlun bad Warsan Lyngdoh ryngkat ka jingdon lang ki khlieh nongsynshar shnong ka thaiñ ki la pynpaw ba ki don 44 tylli ki shnong kiba hap ha South West Khasi Hills, ïa kiba la tyrwa ban pynhap hapoh kane ka block kaban thaw thymmai kaban pynsuk ïa u paidbah. Ki la pynpaw ba ka thaiñ Phlang Diloin, Umdohlun bad Warsan Lyngdoh ki dei kiba sahdien bha bad ki paidbah ki hap ban ïaid haduh 30 haduh 60 kilometer ban leit sha Mawkyrwat, katba ki shnong kiba hap ha ka Ranikor Block ki paidbah kin hap ban ïaid haduh 3 kynta da ka kjat ban leit sha Ranikor. Ki nongïalam ka KSU ki la pynpaw ba ka C&RD Block ka dei ka lad ka lynti kaba lah ban pynthikna ba ka sorkar kan ai ïa ka jingshakri kaba jan ïa u paidbah bad ki khmih lynti ba ka sorkar kan sngap lem ïa kane ka jingud jong u paidbah ka thaiñ. Ki la ïathuh ruh ba na ka liang u A.T. Mondal u la pyntip ba un sa ïakren ban pynsngew ïa kane ka mat jingdawa sha u Myntri Rangbah ka jylla. Ban kyrpad sha ka burom jong i ba lada long kaba lah ba in sngewbha ban ïarap lem ïa ngi ban pynïoh kawei ka block ha katei ka thaiñ, la ka long ha Wahkaji lane ha Umdohlun ruh. Namar ngi shem shitom shibun kum ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ ka dong ka area. Namar ba kiba shong hynrei ha thaiñ Phlang Diloin ngi hap ban ïaid kjat ban leit donkam sha block ha Ranikor, hap ban ïaid lyngba ka kjat kumba 3 lane 4 kynta. Ka jingjngai ka lah ban long kumba 18 ne 19 kilometer. Nangta kine kiba shong sha Warsan Lyngdoh, Wahkaji, Wahkaji ruh ka nang hap lang ha Ranikor. Nangta kine kiba na Warsan Lyngdoh ruh ki hap ban leit sha Mawkyrwat, ki don ruh kiba leit sha Nongstoiñ. Te ka la jngai shibun ïa ki ruh ban leit shaduh Mawkyrwat lane sha Nongstoiñ namar ka jingjngai ka la long kumba ki 50 kilometer tam eh. Te ki kum ki paidbah ki don shisha hapdeng jong ka jingshitom kaba jur na ka bynta ban leit donkam sha ki office treikam khamtam ha block bad kiwei kiwei. Te lyngba jong kine ki jingeh ngi la shim ïa ka rai ba ngin leit ban ïakynduh ïa i Minister in charge kumjuh ruh ïa ka sorkar ban ïarap lem na ka bynta katei ka thaiñ ka dong jong ngi khnang ban wanrah ïa ka jingïajan jong ki paidbah ryngkat bad ka office treikam jong ka sorkar. Kine shnong kiba hap hapoh ka Ranikor Block ki hap ban ïaid kjat kumba 3-4 kynta ban lada ki leit donkam shapoh office block. Bad kine ki shnong napoh Mawkyrwat pat, kiba hap hapoh Mawkyrwat Block pat ki hap ban shong kali lane ki hap ban ïaid ki jingjngai kaba 30 kilometer haduh 60 kilometer. Te bad kawei ruh ngi lah ban ong ba kane ka dong ka thaiñ ka dei ka dong ka thaiñ kaba dang sahdien ha baroh ki liang. Kiba bun ki briew ka long ba teng teng ka long ba tang ban apply ïa ki scheme ba pher pher, la ki dei widow, la ki dei ki old age pension scheme ruh. Ka ban ïakheiñ ïa ka jingïoh bad ka jinglut jong ki bad kam ïahap shuh shuh shuh. Te halor ba bun kine kiei ki u don ruh kiwei bynta. Te halor kine ki bynta ka long ba na ka liang jong ngi ki ka KSU South West Hill District, ka KSU Lai Hima Zone, lem bad ki nongïalam shnong napoh jong tu ka dong ka thaiñ. Ngi la wan ïakynduh ban pynkynmaw namar kane kam dei ka sien ban kong, mynta ban pynkynmaw ba dei bad ka sorkar na ka bynta ka jingdonkam kyrkieh ban shna noh ïa ka block, ka ban peit ïa ka bha ka miat, ka ban peit ïa ki jingdonkam jong ki paidbah nongkyndong ba duna ha ka roi ka par jong kine ki 44 tylli ki shnong. Hynrei kaei kaba u la kular ïa ngi ka long ba u la kular ban rah ïa kane sha u CM, ban rah shapoh cabinet ban ïakren bad kumjuh ruh ban phah ïa ka haba dei ki office DC nangta ban pynbiang ïa ba donkam na katkum ban pynbiang ki donkam katkum ki criteria nangta ban ïoh ïa ka block hapoh jong ka dong ka thaiñ.